u MLA ka Mawkyrwat uba Renington Lingdo Tongkar ulalet ban Jurp ya ki jing pentre ya ki scheme Mawkyrwat Greater Water Supply Scheme bat ka Mausau Combined Water Supply Scheme ya ka bala bay tingka hadu sanpukandai klur bat khatra klur hapo ka Jal Jeevan Mission. Habaya kran wakilat pathai khubor uba Tongkar ulapin pawe ka jing kmen bat ka jing ya chaprang jongki kam haga jing pentre ya ka scheme Mawkyrwat Greater Water Supply Scheme kabla long combine nyopo na ka shispa kat ba ka jing pentre ya ka scheme Mausau Combined Water Supply Scheme kala long combine riopo na ka shispa ula ong ru ba kat kum ka jing pet bnia jongki officer baro artali ki projek kin sala ben Pyndep hapdeng ubnai no pra menta Snem hadu ubnai liber Snem arajar arpusan. Kila bon kila tamme ka 50%. Kata ka masuk man hado kata ka progres kala tamme ka 50% haman laki item ka bangio i bangi pej bar ki don ru ki bala jan poi satang bandep no ki bala poi hado 70% hado 80% ru ki bala poi ka completion stage. Tenga da sok man hado kata ku no Khmih banyu i ba kan de kejing persang jungi kalong successful wala kala don kejing rit musim kejing ting mensual laki la nam bantrei ki lokal kontraktor jungi te hendrei habangila persang yo i ya kejing la jungi di bru jungi nga ki anul ki kena